Nagabenta ke kubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kublai pi baro kini gilong ki kubor bam kasni. Hadin baka yung kasem jong ba phai bor paliar kila dawa ya President jong HANM Southwest Kasul District ba Lambok Star Marwin ba un pensyai halor ka jingkren penrem ka jong u ya ka ying jong ba phai bor paliar ya ka jingjia hanong dilon. Mentai kasni usam la Lambok Star Marwin ula pensyai pet ba ling ba kilat pathai kubor ba ula yo banyakren ling ba ka telefon yo ba phai bor banyakren sngo thu jingmut ya ka jingkren jong u ha kilat pathai kubor ha kini ki khniat sngi baladem. Uba Lambok Star Marwin ula ong ba umsyam la don kanu ka jingya sha liang ya ka kam ka jongki henry ula ong ba usyu yarab ya ki bala mensaw nomor kum ka seng balang ka badai ban pen ya ka bha ka miat ya ki jing e jong upat ba ka dong ka than nada kilap ha kanu ka por yu upara kasi ka ju ai bet ki jing yarab ya ki bajia ha ka lanan ha ka bedai par ba ka jing kran penram jong u ya ka yeng ka sem jong ba phai bor uba Lambok Star Marwin ulai thu bola dep banyak kren sngo thu ba phai bor kum ju u ika yeng ka sem ka jongki ha ga ju ka por uba Lambok Star Marwin kum u president jong ka seng uba jupet ika bha ka miat jong upat ba ula kentu iki alyang mamla ba ken sngo bha banyak kren sngo thu jingmut no nang baki kam ki jam kin yat ben ya ringti no nang ni shakwan kemunung yalam mayudi kitu ki kubor babe menen na kunta ka jing pensyai jong iba phai bor palian ti na kalian ka jong aru nglayu ibai keren kemtu apo sosial media ti na kalian ka jong aru ngadap ka jing dokumen ba i ni rang ba i pensyai ya kanorim jong i ti na kalian ka jong namar ba kembang ala ong ha tu kesngi ba ngayo ya ka phun call na u presiden barang ba jong i nang tai na po nongrim mopat ti presiden jong tu ka unit ti na kalian ka jonga ti nga hapsim ya ka jingkit kli nak mentaki briu ki badon ha ki jing mensa ti na kalian ka jonga ku nong yalam ba ngadon kam ban yarap ya ki mensim ba kordor nak mentaka jingim jongno la ka dei wat ya ki briu ki ba sniru abadon ka jingjia ngide ban yarap kan rei na kalian ka jonga ngamdon kanu ka ta ka jingya dei batnu renga ke jingi itu ka janga ka dei bek tang bat i presiden rang ba jingi bat kitu ki khot ka jingi hantai te ya ka ai ba presiden jingi nang tai fu ne nga ban pan ya ka jingya rap na kamta ki ba mensaw te na kaleng ka janga ngala ya rap ban ya persang ban pun gi kali te ngala persang na kaleng ka janga ru ngala let up hantai apo sibil na kamta ka jongki ban Pak Sumar Kamstet lan ban up ladaki poi hang tu nang kadang kajangan yarap ban kerpat iki doktor ban penstet kam marbadon apa yang kejing saw nak minta kejengki ti tang kata i nak kadang kajanga bang akwa ban yarap yaki musim breu amdai bang adon ya kata musim kejing kentho ani kejing ya sya yanu kendon re kum kata kejing kentho yanu Nrai nak yang kajanga ka debet tang ka musim bangan yarap ya ki musim bakodor. Bat ha ka bedei bat kajing ya sya liang jongnu nak yang kajanga ngam don bentang ngam itu hire kita ka musim kajanga kalong bet ba. Nak liang katkum kajing pensyai jong iba haibor. La i ngalayo i gitu kijing dia lengba ki video kejongki. Ti nak liang kajangaru ngam ong reba bai ba haibor i siat klumar ki brukum tu rai na kaliang jong i kadai ka hak ba i haban defend ya la dela da don kinu kiri uslio la da ki wan haying jong nur da ki babun nang ban lat na kajing mensaw ya kajing kasem ti na kaliang ka jong i la sehi na ka jong i kpa jong i kumba ila pensyai batnya ti dei lung bai kpa jong i ba la sim ya kata ka mensim barang ba na kamtaban penpra ya ki briu ndere ba ituru ba ndere ba ban siat ki ba ndai susiat la kasiat tang ban penting ki nang bakin pierna te na kalian ka jonga ngalayo ban ya fun bat i menen kasngi bat kajing ya kran sing thu jingmut ka jonga bat i ru ila pedang ya ta kajing yarap ka jonga ya ki briu ki ba mensaw bat i ong ru ka dei ka hok ka jong pi ba
pin yarap ki bru ki bamsal la de hang nu ru la de bas niu ni bahang de ban yarap ya baro ya ki bru ki ba don kam ya ke jing yaram tina kalian ka jongaru ngasnyo don ya kata ka musim ke jing snyo yo jing kermen ba na kalian jong uni orang baru ai musim ken ni ba ni dai ban yarap ya ki para musim rai ya kata ka jing jia na ka sedang syabakut iki kami kamsem jong ki wai ngem la ban tu klar na kam ta ka jong ki rai kamsim ke jong ki kalebet tang ban yarap laradon kanu ka jing mensau habadon kanu ka jing mensau na kalian jong ki riu pai ba la ki dei na ki wei ki seng halang la dei na ki kun hun yam habayu i ki bru ki don apren ki jing mensau ti ki lai ban yarap ki bru ti tang kata hi na kalian ka jangang ngam don hi kanu ka jing ong ba ngai don benta bat nu rai na kalian ka jangang tang ka musim ba ngai yarap senyop ha ya ki bru ki badon ha ka kutlat lan ya kata ka pang ka sitom lan ya na kalian ka jangang kum nong yalam si bentang akwa ban ya kintu ken pham lem ya kini ki ar yang menla ka bedai jong iba pai bor paliar bat kan ke kenhun jong kini ki pai buhur ki ba wan seying jong i mena katu kasni na kentu ya ki lakum no ki dai ban ya snyo thu jimut da kalenti ka badai bat kalenti ka bahok bat kalenti ke jing shisha kenang ma kam nom don shu kanu ka jing ya huri hura la ka dei ha ka yin ka sem ku jong ki la de la ka long ha kanu ka benta dai ka nei ka dei ka jing kerpat pit ke jonga ba ngim nom dei ban ya poi shanu kum shi ing shisam dai nga kentu balak nu dei ban ya sukno ya ka nei ka benta kenang ma tin yo wan phai byang ka jing suk ha kilong ying kilong sem ki jong ki bat ka jing tu ngalong ba kita ki bru ki badai ho ban bat ya ka kam sensha lan kita ki bru ki badon ya kata ka ho tu ai kan long kata ka ho ki jong ki nim dei re ban ong bangin ya kni ya kata ka ho ka bom dai dai ni dei ban sim ya kata ka ho ki badai ke ti tang kita ki kentin na kwa ban kentu lam ikine ki ar yang mana bat nga la kren ro ye iba hai bor menin ba nakal yang kecengaru ngan yarap na kumno yo presiden kecengaban pen jongi uba de nang tei ba la kumno de ban ya dono ka musim kejing ya sengit tu jingmut nga kwa ban pasyat hau presiden bat presiden ro un ong ha kita ki breu ki badai ki ba ya ki men hakane ti ma uruk na thai usung tu ya kane ti ngaru ngan sa persyang hi ban kren ya unu presiden ke jongi badai nak tei naw nomor 4 bas ngaphaban karpat len ni ta ki breu ba don ya ke jing ya ki men hakane ba sengaphaban ya seng tu jingmut ba iba pai bor kenang ba kan long ru ka jing suk bat ke jing kemen na kemta ka kur kajat mat ya kari ber kajat bendrek ki bro kowe